Ka sorkar Meghalaya ha ka 31 tarik Nailar ka la aiti ïa ka met ïap u nongïalam napoh Bangladesh uba dei ruh u General Secretary barim jong ka Bangladesh Chhatra League bad dkhot ba ha khmat ka Awami League u Ishak Ali Khan Panna. Ka Bor District jong ka East Jaintia Hills ka la aiti ïa ka met ïap ha ka por kumba 5 baje eiei mynstep na ka jaka buh met ïap ha Khliehriat Civil Hospital bad la kit ïa ka met ïap jong u Ishak da ka mortuary van haduh ha kad khaïi ha Dawki Tamabil. Hadien ba la pyndep ïa ka jingdonkam jong ka aiñ, ka sorkar Bangladesh ka la shimti ïa ka met ïap ha Tamabil. Lah ban pynkynmaw ba ïa ka met ïap jong une u nongïalam napoh Bangladesh la lap ha ka 26 tarik Nailar na kawei ka bri khwai kaba thiah lyngktar ha ki bynta jong ka Dona Bhoi, East Jaintia Hills District, kaba jngai tang kumba 1.5 kilometer na ka jaka khappud ka India Bangladesh. La suba jur ba une u nongïalam na Bangladesh u thmu ban phet rieh sha India hadien ka jingkulmar ha Bangladesh.